Khublei shibun ïa phi baroh paralok ban wan sha kane ka channel jong ngi. Mynta ngin pynïanujor ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka sorkar Assam katno ka ai ka jingïarap ïa ki baduk bad ka sorkar Meghalaya katno ka ai ka jingïarap ïa ki baduk. Mano ba ai kham bun ki jingïarap ïa ki baduk? Hangne ngan pynsngap ïa phi khyndiat ka skim kaba ka sorkar Assam ka ai ïa ki baduk. Te phi ai ka jingrai jong phi ha comment box ba phi la ïoh ne em ïa kine ki skim ha Meghalaya kumba ka sorkar Assam ka la ai ïa ki baduk. Ka kyrteng kane ka skim jong ka sorkar Assam ka Orunodoi. Kane ka skim Orunodoi ka sorkar Assam ka ai ïa palat 37 lak ki kynthei. Kane ka skim ka ai tang ïa ki kynthei kein, em ïa ki shynrang. Palat 37 lak ki kynthei ki la ïoh ïa kane ka skim pisa. Kane ka skim man la u bnai ka sorkar ka ai ïa ki kynthei 1250 tyngka. Te kumba ngi la ïoh ïa ka jingtip ba naduh mynta u snem 2026 ka sorkar kan pynbun ïa kane ka kynong, ka mut naduh une u snem 2026 ka sorkar kan ïa ai 1500 tyngka ïa ki kynthei. Ha man la u bnai kane ka pisa ka rung ha ka bank account jong ki kynthei. Ki kynthei kiba kamai hapoh ka 2 lak tyngka ha ka shi snem bad ïa kiba don khun, ki bym don khun ruh ki lah ban apply ïa kane ka skim Orunodoi 3.0 jong ka Assam. Bad kumba ngi ïohsngew ba naduh mynta u bnai February, 8000 tyngka ïa ai ka sorkar ïa ki kynthei palat 37 ngut, sorry, palat 37 lak ngut ki kynthei kin ïoh ïa kane ka pisa 8000 tyngka ha ka bank account jong ki. Te kumba ngi la ïoh ïa ka jingtip hangne phi lah ban ïohi naduh u January, February, March, April, ka sorkar kan ai 5000 tyngka ha man la u bnai, nangta pat kan sa ai ha ka Bohag Bihu Grant 3000 tyngka. Bad nangta kan sa ai kumba ka ju ai man la u bnai 12550 tyngka, te kan sa pynkiew khyndiat haduh 1500 tyngka kan ai biang. Ka mut kane 1500 tyngka kan ai man la u bnai. Te kane pat ka 8000 tyngka kan ai tang u bnai u February mynta u bnai. Bad kane ka 5000 tyngka kan ai naduh January haduh April. Te nangta pat kan sdang biang ban ai ïa kane ka 1500 tyngka man la u bnai. Te kum kine ki jait skim hapoh Meghalaya jong ngi ruh ki dei ban ïoh khnang ba ki baduk bapli kin ïoh ïa ka jingïarap. Kumba nga, kum ka jingsngew jong nga, ngam tip kaei ka jingsngew jong phi, ka mynsiem jong phi, sa ai ka jingrai jong phi hapoh ka comment, hato ka Meghalaya, ka sorkar Meghalaya jong ngi ruh ka dei ne em ban ai ïa kane ka skim ïa ki baduk jong ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya jong ngi.